Ni ai ko blaya pi baro ki bape ya kanika podcast but welcome shi kanika episode ka ar jong kanika podcast kerteng jong di Andrew but ha kanika por ngadon but ki henman ki jong how try para jong how try but kumju but isan ibadai ilong kmi ka jong i haka jingan tikum ta ha kanika janmin ni yo ya ban crunch phang ka wei ka topic but ni welcome ya pi shi kanika jing ya karan nika discussion ni karan shi phang ka jingyap ni karan shi phang ka jingmi pat ka jong ujisu ti baro ka perthai baro ka perthai kaleng saudong ka perthai ki kristan ki celebrate lani ki kenmawi kata ka jing yap ki kenmawi ka jing mi pat ka jong jisu ka dei ka por lani ka dei ka ayom ka ba kong santam ha ka jing nget ka jong ikum ki kristan tingi kenmawi ka jing yap ka jong jisu ni kenmawi ka jing mi pat ka jong u baro artili ki long ki ba kong san kumba ka ting jong blai upol ong ha ka shi ti ki nong koren kal nong ka san ka khot ka khat saw ong kum ne Henry lada ya ukres shim lapan mi pat tikum ta ka jiyalap jongi kalong ka baleno ai bat ka jinget jong phiru kalong ka baleno ai tengi pedikum ki kristan ki basisha ki banget ki basisha hau jisu nginget ya ka jing kha ka jong jisu ka jing yap ka jong jisu pat ka jing mi pat ka jong jisu Henry ka e ka bangin ya kana ka janmet kalong ba kam de ban kot tang ta ka bible ka ong ba ka jinget klem ki jingle kalong ka bayap tikum ta hani ka por ngin sedang no ya kana ka jing krante elder so bah yarap yakaban batayangi briefly ka ek jingmot jongka Good Friday ka ek daw baki Kristan ki celebrate lani ki kanmawi ka jingya pa ka jing mi par ka jong Jisu. Di kublai sibun ni ba Andrew ba apa yang song bahai ngi sikanika podcast. Ban batai ha ka rukom ka belong suk ban sngotho ka belong simple ka eka Good Friday. Ka Good Friday ka de ka sngi ka ba u Jisu Christ u yap halor jong ka ding na haulum Calvary na ka benta ki pop jonga ba jong pi. Hoi ka Bible ka ong ulong ba klem pop klem don ka no ka jing thok bria ha u Henry uyap pat halor jo ka ding pna ka jing yap ka ba kordet de na mar ba uyap ya pli na ka benta ki pop jonga jong pi baladang in ya kren ru ha ka rukom ka basuk ban snothu shapang ka resurrection day kadai hadin laisngi ba u Jisu ula yap u Chris ula mi pat u Jisu Chris ula mi pat na ka jing tap u job iki bor jong ka jing yap u job iki bor jong ka jing tap di nak ka daw ka tien jong blay apostle Paul ong a jing yap hano ka sni jong pha a jing tap ha e ka bor ka jong pha ti ngi sngu thu la lengi kren ya ka resurrection day ka dei be ka jing mi pat ka jong ukres na ka ta ka jing tap hadien laisngi bala tap ya u de khublei shibun ka ni ka long ka benta San ka ek ba pidan ha ka donor ka jong phi la rangi kran se phang ka jing yap bat ka jing mi pat ka jong Jisu. Kublai shibun Andrew ya kata ka jingkeli na ka no jonga sapanga jingyap ka jing mi padu Jisu hanga hi shimet kalong ngas ngau sya ka de ka bakodor hadu kata ata nama de lengba ka de galenti ka bala thau ka takalat ka ba ngila ban yasuk baru try but lengba ka ni ka bau Jisu la le ka momot ka ni ka Good Friday ka bau layap na ka menta ki pop jong ki babon de ka ni ka de ka ba ngai ha ka no jonga ngas ngau dan kentin syo ban batai ka ta ka jingi ka jong try ka jingim jonga bat khamtam habanga perkat ya kai ka bosha alor ka ding na ka peluet ya ka no jonga ro ban perkat baka ne ka jingi ka jong try sha ka ba tengkai syo andai wan khnang ban e ka khet beneng ban sha ya phalor ka ding phna namar yala de umdon ka no ka pop de nang wata ka pop jonga ba ka jong ka pateu sha yap ka ding phna de ka ni ka abangin yang yai kan mau ya ka e ka bola le but hangai shimet ka long ka bakodor abanga perkhat ya ka jingi ka jong try but ka weipat u neu bleu bangi shakri u yap ula sanar phna ula tabi u hrei ngis ngau ngu yo bau mi pat na jing tep baru job ya ka jing yap baru blei jongi bangi shakri u deu bleu ba im hadu menta padang le iki kamba
ki bakrau nama belai bau deu belai but kum ki banget langi dok ni sya kata ka jinget ke baskem haga keteng jo ni jisu belong try bonong penim ikamba kinjia haga jingim ke jongi kum manga ngalamat shibon abang alas ngoto ya ka ke bule na benta jonga but ke jinga day jonga banga day ban nagamenta jongu ngas ngoto shibon ngayo ki ba ngamla shuban batai bat khamtam kata ka de ke jingsok ka ba palat si syai ta ke jing champang ka ri jai jai ka donut ki jimut perkat jonga ti tangi tahi ngadon ka dia jonga bat ngan ya ai ngo yu nu blei kan bangadang ring bat penian mesim ama ngamla syu ya ka ban siudor di tang kata ka donut ka ban ai tilut syu tangi tahi bun sin na preng jungi abangi celebrate ya kini ka Good Friday. Bun sin gi jukun mau bet tanya ka ba la pen mong yu la sya sempat yu la pen pong pensingat yu la dangi page hagi social media ru ngiju i bitang kita ke jadon deh. Ndrei ka Bible ka ong ne ngakwa ban pulih ni ka por ka ong naka room dan ka pesan dekat bat pra an pulih ka por. Ndrei ublei ula pen isna yala ka jong ka jing i chingi hakaba habang idang long ki pop kres uyap ya plingi but ke bang aku ban perap kendiat na kani ke bentar bang puli namar ba ublei ula pen isna ngi ngimdai bangin kelet ya kata ka jing i ki jong ublei ke basalandat namar balai la syak pen mong yu la syak sempat yu namar balai namar ba uye jingi namar ki pop jingi namar ke jing rekang jingi ublei upha yu Jesus Christ kani ka prai banyap ya pli namar ke ikadaw ba uye jingi Haga ni ngapor ngakwa benjam sya kawe peri kebenta. Kapenlong yang abangan perkat, larang perkat sepang kadi kajing yap kajing mi pat kajong Jisu. Namar bah kapor bau Jisu yap kadi kana bar hadin baladap ban tiap yu hadin ba ula mi pat ni tip ikani baro ba umi pat ubriu ba thamai ka lane ka met kajing kala dor. Ti kamut bau Jisu yap halor kading pana umdei tang ban suspa yang abadi pi. Ru yap ru ya ka ban pen kala dor ya ka jing em kajongi. Ti Jisu klam yap halor kading pana tangi ka ban penlait yang abadi pi sau phone ya san pus namang ni skmat na du jam. Uyap ru ka ban pen kalai ka jing ka jong ap jong pi ha ka ni kasngi ka problem ba kata pa di ka long ba ki babun ki kristan ki bala yo ya kata ka jing pen em ki bala yo ya ta ka redemption ka jong play hapo ka don ka jong ki ka bom jikut ka jong ki ka long secure handrai kim pat experience pa de ya kata ka jing kala dor ka jing ka jong ki ti ka ba ngas ngutu ka long ba u kristan aniu ta u balang ngechi sya hau kres kan pen kela nadu napo sedu sabar namar ke Bible ka ong ka badon hapo jaka donut kata ka penpau sabar lani ka penmi sabar ti lada kampat don hi ka jing kelak ke ban sabar kamut hang ni hapo ru ngi haban eksamen ba yo bang impat ai lat si sya yo Jisu ba un songkhet aka donut ka jongi mar si sien ba Jisu hi ula songkhet aka jing em ka jong unu brio jing em jong u ka kalabak labak kumba ka tien jong blai ka ong we baro ba hau Kris Jisu ulong ujing thau ba thamai ki baro ki barim ki du no omde ba du tang khandiat andrei baro ka long fully gin du no bakin sedang kin jalong ki ba thamai ti ka ba khamdon kam long la don ki kristan ki bakum kita ki mot ki haban examen bhai la dia te lada ngala ajaka purane ami okres yo le se ki ajaka tang hakapor ka ki siusngo kwa ban ajaka henrei kim ai pura pat yo Jisu ka do no ka jongki te katahi ki badan banganong u Jisu don kam ya ka jing simbenta ka jong ap jong pi ha ka be dei ban pen kalai ka jing ka jongi aro bila ju persyang ne em ban ra ke ka bakya le se pi pen ki sofa lane pi pen ki mut ban rai ka jing thian na we chu ai bat phian kam ka jing rap jong no yang tai phila don arngot phila mut dor phila ong way ar rei show fin ong live pe de uta ba
long no yarab jong phi le se ka phone ka jong u ka ring le se dan ba khat yu la ni umi os ngo ye ka e ka ba phiang wei ar pat phi ra ta ba ka jing thia le ka sofa ka klam khi namar bale phi dan kami ka jing yarab ka jong ta ke no yarab but u jisu ong yang hi hani ka sngi tong in ya tre lang ye ka ban pen ka lai ka jing ka jong phi ba long wei ar an rai shobon ong lai ka jing em ha ka jing ka jong yi le se ka phone ka jing ka ring le se dan ba khat ni ne gi klam os ngo ye ka e ka bu jisu ong u jisu ong yi ba hey tong in ya tre lang ye ka ban pen ka lai ka jing ka jong phi le su ong ye ki te ki ba pat tong in ya tre lang ye ka ban rai ka ban ka po jong phi ka ban pen ka lai ka jing ka jong phi te ka wei na kiln ti kumno bangin pen ka lai ka jing em ka jong yi ka dai bangin pen ka lai ka jing mut jing par khat ka jing yi la ne ya ka kom par khat ka jing ka bible ko ong ka chithi shikinong rom kal nong ka khat ar ka khat ka ba ar ka ong kom ne but to what pen seriem reng kat yel de ba kan ka par thai 100 to pen kala dur no yel de da ka jing pen thamai ya ki jing mut ki jong pi ti kumno ngin pen kala dur ya ka jing em ka jong yi da ka bangi pen ka lai ka jing par khat da ka bangi pen thamai ka kom par khat ka jong yi kumno pan ngin pen thamai da ka bangi pule ya ka ting ka jong blai ande ka bas no si ka long ba ki babun ki kristan majority kim shimanta namar ba kim pule ka ting ka jong blai ti kumno pring ila ban kmil ti kumno ila ban mudur ba ki ka jong ikan kala dur lalangim le ke ba ka ting ka jong blai ka ang namar ba ladangi kwa ka ban pen kala dur ka jing ka jong yi nak ni ka perthai kamut ya hab ban le ke ba ka perthai kam le ti baro ke ba ka bible ka kran baro ke ki ba ka bible ka hikai ki long opposite ye ke ba ka perthai ka hikai ti ladangi kwa ban num pen seriem yang kat yel de ba ka ni ka perthai ti di men le ke ba ka ting ka jong blai ka ang ti kata kata ka wai bagin pen kaladori ka jim ka jong ti nalor ka jimpuli ka ting jong blai seki e per ki lat la ni ki ki bangi la ban shem ha ka jim kristan le ka pen kaladori ka jing em ka jong te bangin la syabat pengkeladur ka kte nu belai ka dei ka badon kam sisa namar haga kte nu belai kat bangidang pule ya ka pusan ya ka bat ladangi da pule ka kte nu belai sya ka dei ka bamaya na do kata tangin lam la ban sutu lu de ka de na ta ka daw ngidon kam yung man save jo belai haga jingim jongi abangi pule bat kani ka kte nu belai ka ban kan hikai yangi kan yalam yangi kata ka kumbalong ko don kam ka kte nu belai ka don kam bat ka don kam ro bangin sa skor nag ban sa hikai nagini ki breu ki jong belai ki ban hikai ngi bat kumta abagi hikai ngi shim bat ngi pej bat ngi sedang ban pen trekam ya ka ka bangi ka kte nu belai ka keren bat ngi breu ki jong belai ki bakeren kat kum ka kte nu belai hang ta ngi la ban pengkela ya la ka ya kata ki jimu ji perkat ya kata ka jingim ka jongi te susu na lor jong kata ka ba de singa dom ban su na lor jong ka jing pule ka tien ka jong blai ka ba hilai ong hoi ka jing duai ru ka long ka we na ka benta wadon kam ba nang pen kalado re ka jing em jongi na mar abangi pule ya ka tien jong blai blai ukran changi abangi duai ngi ya kran jong blai ka pen pau bangi don ka fellowship ka ba im ba blai te na lor jong kata ru nga kan ma wa tien ka jong blai ka ong na ka city upol sino kalatia san khat rio dengan bakla ka ong ba ngin ya hau ben siam khnang ba ngin nom pendep ya ka jing kwa ka do ti kini ka jing kwa jong ka do ti ba wan ka perthai ki ba pen ki ba pen pollute no ka ka jing long ben siam ka jongi ki ba pen tigit no ti khnang ba ngin light na ka ta ngi hap ban long ki bri ki ba dap do men siam bangin ya men siam ngin long dap si sa ku ba pol ong tolong ki ba dap do men siam ti kataru ka de ka we na ka benta ka bron kam na lo jong kata ni haban penlut i ka puar ban mane ban ya ro i trai ki sur jing ruai ki ba kan jaman siem ku ba ong pol ti namar la dangi snap ki jing ruai ki ba kan jado ro kata kan pentit ki jing em ko jong prio ti ban pen kala dur si sha ngi haban le ki ba long kan jaman siem kumba pi ong mane kumba ong andru mane ba ki jong ka perthei mo ki ki long mar persya ba ka ba tien jong play ka tho ti khnang bangin yale persya pen kala dur yale de banam pen yasri ma de ba ka perthei ngi hab le ki ba kan chable ki ba kan chaman sim
Ti nganget ba baro na piki ba page ikanika podcast nganget ba pila pet na sedang na bakut jung kanika episode nganget ru ba pila mat ka jingkur ku ba pila yo ka jing sngothu ko kham shai ba ka kham jaliu halor ka ika jing bot jong ka jing yap ka jing bi pat ka jong jisu but nganget ba pila sngothu ru ka ek ba pilan kami ka ban yo i ka jing kala kata kata ka ek ban yo ba keren ka jing kala pilan kami ka ban yo i ka jing kala ka jing ka jong pila lada pila sngothu share kata ka jing yap but ka jing mi pat ka jong jisu ti kuble shibun marti kuble shibun elder anathan but kuble shibun ya isan but kuble shibun ru ba pila yang subhai ngi sha ka ying jong pi ek ban yo ek ban record ikanika episode ti parlok ngila poi se ka bakut jong kanika episode kuble shibun honam klat ikaban like subscribe but man support ti ngin saya syampat haka next episode kuble shibun